Ïaroh ïa U Trai, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Mynta ka sngi ngin peit ba ka Mary ka leit jngoh ïa ka Elizabeth. Ka Mary te ka la ïeng ha kita ki sngi bad ka la leit kyrkieh sha ka ri lum sha kawei ka shnong kaba ha Juda. Bad ka la leit rung ha ka ïing u Sakhariah bad ka la khublei ïa ka Elizabeth. Ka la jia ruh katba ka Elizabeth ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei jong ka Mary, la khih i khun ha ka kpoh jong ka, ba la pyndap ïa ka Elizabeth da u Mynsiem Bakhuid. Ka la pyrta te da ka ktien bajam bad ka la ong, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei bad la kyrkhu ruh ïa u soh ka kpoh jong pha. Nangno ruh la jia kane ïa nga, ba ka kmie U Trai jong nga ka la wan ha nga? Naba ha khmih, katba ka ktien ka jingkhublei jong pha ka sawa ha ki shkor jong nga, la khih i khun na kaba shad kmen ha ka kpoh jong nga. Suk ruh kata kaba la ngeit, naba ka jingpyndep kan long ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba la kren ha ka da U Trai. Khublei shibun paralok ba phi la shah shkor ïa kane ka ktien jong U Blei. Ha kawei pat ka episode ngin peit shaphang ka jingrwai ïaroh ka Mary.